nga shuyoi babun ki media pa jongka NPP MDA ki pathai jleru bat yaro MDC NPP bha shi kentin ngan ong lada ka ke HADC kan pha siu tak yaki luggage ki hotel ka ban ningkong ka jing duhnong yaki benami bat nga kentu ya ka ke HADC bakan pha siu tak sebaik khamtam hasora bun ki benami Ah Banda bitar uto titos khan yaka MDA halor ka jing pendu yaka mccl na sora kando kan long ka jingyaro haka perthai bat wat ki angel kin sngap jar shipor yaka jing bitar ka badon nongrim ka jongu hamtam kadai ka plengja jongki nong sora ningkong bat jongki paj ka jela ngasio iru kibadai ki briu NPP kibalong ki nong khai masi ksiar shini dawyong pes kanja bat ki wei kiba khai tu shabangla bat ki dalal didu yaki jaka sorkar kibin yaka parti Prah namar ki sengtu bakin duhnong ialade dan khendet banayu presiden rangba jongka seng ke SU ula kren bana inde shabangla ki supply ter masi bat ki wei handrai na bangla sha India ki supply briu ne perrung tu yaki khar bangla haba kumta mano badai dalal daihi ki NPP ki high level bat ki nong khai tu kane kadai ka kharwo kabala mi lingba hakaran san jong ka Facebook saka wai pat ka karwo kabala mi lingba hakaran san jong ka Facebook kabala tho kumne danga ka mai shispa tingka ngannom benut ban ai shitingka ya ka ke HADC khnang ban singan ki khun ki pateng la shai la shisngi ladangi kwa ban bek thong yakin nongwei ni hap yang halaki jong ki kijat kumta don kam bangin krisyan ya ka khajna ka ke HADC lada kadai hakar kom ka bakhoi bat suba ban lada kadai hakabai musur ka ba khendet khsoi khnang ba ka ke HADC kan lai lut no naka jing sha khrwa shabi ki he saipan bar jela